Jai jai. Kaba shoh ha jingrwai, ba da shoh ha. Ko pynkthang ruh ïa ka mynsiem jong ngi. Khublei paralok ba phi la poi peit biang ïa kane ka channel jong u Kiew Shaphrang. Mynta ngi ïa peit sa ïa kawei ka jingrwai shah shet ha i samla Bari, ha i ex girlfriend mo. Te kane ka jingrwai ka long kaba sngewtynnat ha kito kiba shah shet samla em, sa wan peit ïa kane ka video. Namar ka long kaba pynkynmaw ïa kito ki por ba shah shet ïa iba ïeit, iba barim mo. Te kane ka jingrwai na bynta kito kiba shet samla, phin peit em phi sa kynmaw. Bad phi sa sngap ïa ka jingrwai kaba long ba jai jai, kaba shoh ha ka jingrwai, ba da shoh ha. Ko pynkthang ruh ïa ka mynsiem jong kito kiba shah shet samla. Te kane ngin ïa peit noh ïa kane ka music video na music video Phi Dang Kynmaw. Phi Dang Kynmaw, New Khasi Song, ïa phi. Ka jingrwai em ka long kaba shoh ha ka mynsiem jong kito ba shah shet, ïa sngap ha kito ba shah shet samla em, sngap ha ïa jingrwai to shoh ha. Te ngi peit ïa ki actress ruh hangne ba long, actress ne ong shuh kum Korean, actor ruh ba handsome ha. Phim pat ju i actor ba handsome ngi, ba phabri ba handsome, ba tip top actress ruh kum Korean. Ane peit video te ngi tynnat ïa kane ka music video mo. Te to, tang kane ngi peit noh ïa kane. Te kata kynmaw paralok ban like, subscribe, press to bell icon. Te na kwah ban peit ïa ka full video nga sa add ka link hapoh description. Te click mo paralok. Te tang kane ngin ïa sdang noh ban peit noh. Okay. One, three, go. Laya Entertainment present. Ïa na. Oho, tang shu sdang asu shoh jingrwai long. Phi Dang Kynmaw. Phi ruh phi dang ïa kynmaw em? Yes. Ex girlfriend. To, compose by perform Ferdinand Masinting. Oh. Okay, okay. To. Evi Gracia, Timor. Oi, la sdang. Oi, peit ïa. Tang sdang la i shuwa ïa i actress. Peit, jingiphuh, jingskuin, riam, tip top. Kum Korean tip top. Hey. Oi, la i ïa u ex boyfriend mo. Hey. Wow. Oh, hoi. Shoh jingrwai. Mas ni sa actor. Ïa itu i samla barim la kynmaw ki por barim, por ba dang ïa samla ne. Ba phi ong, oh. Ïa, oh, kynmaw ki por ba. Hai, kine kular mo kynmaw. Peit kein actress, oh, hangto te actress. Actor. Peit hangne re, actress. Jingïhun. Te peit ruh, um ngiah shuh re mo, ne na. Ei, actor peit. Actor nga song. Ha ki tip sngi, i long jai jai. Tip top actor mo. Kynmaw i por. Pynhun paralok. Ai, mesti ni mo. Wow. La pynïakhlad. I ba pynslai jaka mo, pynslai jaka. Oi, oi. Oi, la khluit te la. Oi, jingsynei. Jingsynei la. Bret. Sa kti khmat. Oh, oh. Wat shu sih, bro, wat shu sih. Ta. Ta. Ya, sha. Wan, jyrnga. Kan ni nga stop dang i semua. Ai, se, se. Wei, ba beh mynta. Por ba phi ong, oho. To dei pyrsa mo. Boleh. La is kawei kai thymmai. Na peit i shu. Oho, ki bot ki pyrkhat. Shu. Kynmaw ruh. Wah, oh, hei, kynmaw ruh por peit. Ngi skul jai mut mo. Oi. Jingkhlaiñ rah te mo, oh, to jingkhlaiñ rah. Oi, actor. Jaka ri. Jaka itynnad ha. Peit la sdang kaban. Dei peit mo. Ai, ai, sinte. Oh, boleh push back na, oho. Oh, susi sa. Oh, oho. Oh, ai mo. Ka wai ba shoh. Ka dei sha ka wai pulong. Happy. Mla pynpaw. Kimban ni mla pynpaw. Ka dei sha. Katu ka jingwai. Ka dei ha ma. Ha. I ma. I. Oho. Oh, pa. Kwah ne. Kynmaw ba ïa ki por. Ïa ki. Kynmaw. Por. Coba i. Ïa u kai la jong por te ha strang. Kynmaw noh i pik por. Oho, susi sha to mo. Okay. Oh. Then. Oh, i la ai noh mo, i jingdeng ba ai u mo. Oho. Tip kynmaw ne em. Phi dang kynmaw, kynmaw em. Terus kynmaw ne em ra. Oh, dalam kut director ba Khraw Pop Stop. Phi em katno jingtynnat ka rukom ka tet ka jingrwai ka rukom action tip top la anda dong shidong. Aba sngew ïahap hi ïa kum ka jing kumba long ïa kito kiba shem ïa kito ka jingrwai mo. Don hi kiba shem kumba shah shet i samla em ka long sha kumto. Don hi kiba shah shet kiba shem kum kane music video. Thik thak namar ka long ïahap hi mo. Ka long ba um don ba lah. Ina. Te. Nga tip phi ruh phi sngewtynnat em kine video, nga tip phi ruh phi sngewtynnat baroh namar phi tip em. Ak tang phi peit ïa ka music video ïa actress tu. Along ïa phi actress tu ïa phi. Kum Korean actor hangne li actor actress kiba la tip top sida kiba actor ba song actress ba phabriew ina. Ito tang kane ngin ïa pynkut noh ïa kane ka video. Te kito bym pat like ïa ka video jong nga kynmaw de like noh paralok. Ïa like noh. Bym pat subscribe sngewbha subscribe noh. Mo sngewbha ïarap lang seh ïa nga da kaba like subscribe mo ïa ka video jong nga. Nga ju ong ïa phi barabor da ka por. Mo wat shu ei re taba phi tang ba tang ka jingïa support jong phi ïa kane ka video jong nga. Te to tang kane ngin ïa pynkut noh ïa kane ka video. Te ngin sa kut pat ha kawei pat ka video. Okay to.